Khublei ïa phi baroh ki paralok, ki hynmen, ki para jong nga ha u Khrist. Nga khot sngewbha ïa phi ïa kaban pynlut por, ïa kaban sngap bad pule ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por. U Blei u don ka khubor na ka bynta ka jong ngi iwei pa iwei. Ka khubor kaba nga kwah ban kren ka long peit sha U Jisu. Peit sha U Jisu. Ngi im ha ka pyrthei kaba pop, ka pyrthei kaba dap da ka jingpang, jingshitom, jingjynjar, jingkhuslai ha ka jingim ka jong ngi. Naduh ka jinghap noh ki kmie ki kpa tymmen jong ngi, ka pyrthei ka hap ban mad ïa ka jingpang, jingshitom, jingkhuslai, ka jingsheptieng, ka jingduh jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Bad mynta kylleng sawdong ka pyrthei ngi ïohi ïa shibun ki jingjia kaba shyrkhei ha kylleng sawdong ka pyrthei ka jong ngi. Ngi duh jingkyrmen, ngi sheptieng, ngi khuslai. Hynrei ngi dei ban peit sha U Jisu. Ka khubor kaba nga kwah ban ïasam ka long peit sha U Jisu. Hashwa ba ngin pule ïa ka ktien jong U Blei, to ngin pyndem ki khlieh ka jong ngi ha ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi kaba ha bneng, Trai, kane ka kynta ka dei ka kynta ka jong me, A U Blei. A Trai, hashwa ban pule ïa ka ktien jong me, plie ryngkat ïa ka dohnud ka jong ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Khamtam ïa u shakri jong me, ka jingpynkhreh ka long ka jong u briew, hynrei ka jingkren ka long na me, A U Blei. Kren lyngba u shakri jong me ha kane ka por ïa ki kynhun kiba sngap ïa ka ktien jong me, khnang ba ka long ka jingtngen, ka jingpyntngen ïa ki, bad ka long ka jingkyrkhu na ka bynta ka jong ki, A U Blei. To sngew, Trai, ïa ka jingpan jong nga, naba kine baroh nga buh nga pan ha ka kyrteng jong me Jisu nga duwai. Amen. Peit sha U Jisu. Ïa phai bad nga na ka Gospel jong u Mathaios ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 22 haduh 30. Mathaios ka lynnong kaba 14, ka dkhot 22 haduh 30. Hadien ba U Jisu u la dep bynsa ïa ki 5000 ngut ki briew, u la leit sha shiliang sha Kapernaum, sha Genesaret bad ki synran jong u. U la kyntu ïa ki synran jong u ban kiew halor ka lieng ban ïaid hashwa ka jong u, katba u dang leit shalor lum wait briew ban pynlut por ha ka jingduwai. Te la ong ba haba la jan miet ruh u don hangta wait briew, u pynlut por ha ka jingduwai. Hynrei ki synran jong U Jisu ki la ïaid hashwa ka jong u bad ki la don hapdeng jong ka duriaw. Ka lieng ka la don hapdeng jong ka duriaw bad ka lyer ka la beh pyrshah ïa ki. Te ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u ïaid halor ka duriaw. Ha ka jingap miet kaba saw U Jisu u ïaid halor ka duriaw. Lehse ka jingkylli ka wan ha nga ha phi ka ong, kaei kane ka jingap miet kaba saw? Kaei ka jingap miet kaba saw? Ha ka por jong ki Jiw lane ha ka por ka Testament kaba rim lane ka por mynshuwa, ha ka shim miet la phiah ïa ki ha ki lai bynta, hynrei ha ka por jong U Khrist lane ha ka por jong ki nong Rom la phiah ïa ki ha ki saw bynta ha ka shim miet. Leviticus ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 19 ka kren ïa ka jingap miet kaba nyngkong. Nongbishar ka lynnong kaba 7, ka dkhot kaba 19 ka kren ïa ka jingap miet kaba ar. Exodus ka lynnong kaba 14, ka dkhot kaba 24 ka kren ïa ka jingap miet kaba lai. Ïoannis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 9 ka kren ïa ka jingap miet kaba saw. U Jisu u ïaid halor ka duriaw ha ka jingap miet kaba saw. Ha ka por jong ki nong Rom lane ka por jong U Khrist, ki kheiñ por ha ka shim miet la phiah ïa ki ha ka saw bynta. Ka sdang naduh 6 baje haduh 9 baje mynmiet, ka dei ka jingap miet kaba nyngkong. 9 haduh 12 baje ka dei ka jingap miet kaba ar. 12 haduh 3 baje ka dei ka jingap miet kaba lai, bad 3 haduh 6 baje ka dei ka jingap miet kaba saw. Kumta U Jisu u ïaid halor ka duriaw ha ka jingap miet kaba saw, ka mut hapdeng 3 haduh 6 baje mynstep U Jisu u ïaid halor ka duriaw. Ngi lah ban sngewthuh shai haba U Jisu u bsa ïa ki 5000 ngut ki briew, u hikai ïa ki, ka dei ha ka por mynsngi. Bad janmiet u bsa ïa ki, bad u mih na kata ka jaka, bad u leit sha shiliang, bad u pynlut por baroh shi miet ban duwai. Te ha kaba jingap miet kaba saw, kaba mut hapdeng 3 haduh 6 baje mynstep, u ïaid halor ka duriaw. Ha ka dkhot kaba 26, haba ki synran ki ïohi ïa U Jisu, ki ong ba ka long ka rngai. Ki la sheptieng shikatdei eh, bad U Jisu u ong, wat sheptieng. Wat sheptieng, dei ma nga, to long shlur phi. Ka dkhot kaba 28, kaba u Petros u ong, Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ba ngan wan sha me halor ka um. Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ba ngan wan sha me halor ka um. U Petros u dei uwei na ki 12 ngut ki synran jong U Jisu, uba kloi ban jubab, lane uba kloi ban leh ïa kano kano ka kam kaba U Jisu Khrist u kren lane Jisu Khrist u phah. Katba U Jisu u dang ïaid lynti na Jerikho sha Jerusalem, La don kawei ka riewkynthei kaba pang mihsnam haduh 12 snem ka jingpang ka jong ka. Ka la ïaid shane shatai ban wad ïa ka jingsumar na ki doktor lane na kino kino ki nongsumar ban ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah, hynrei kam ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah. Hynrei haba ka ïohsngew ba u Jisu u ïaid na kata ka jaka, bad ka don ka jingngeit kaba skhem, lada nga shu ïoh ktah ïa ka jaiñ jong u Jisu ngan ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Ka la mareh, ka la suh sha u Jisu. Haba ka poi ha kata ka jaka u ktah ïa u Jisu. Bad u Jisu u la sangeh ha kata ka por. U phai sha ki paidbah u ong, mano ba ktah ïa nga? Baroh ki synran lane ki paidbah kiba don ha kata ka por ki sngap jar ïa ka jingkylli ka jong u Jisu. Hynrei uwei na pdeng jong ki u ong, Trai, kat kine ki paidbah kiba ktah, kiba ngiat ïa me, me ong mano ba ktah ïa me? U Petros u dei uwei. Ha kawei ka miet katba u Jisu hashwa ba un leit sha Gethsemane ha ka jingkhawai niam, u ïeng hapdeng jong ki synran jong u, u ong, ha kane ka miet baroh na phi phin thut noh na nga. Ki synran jong u Jisu ki sngap jar ïa ka kyntien kaba u Jisu u kren. Uwei na pdeng jong ki, u Petros u ong, Trai, lada kiwei kin thut, hynrei nga ngam thut. Ngan bud ïa me shaduh ka jingïap ruh. U Petros u dei uwei na ki 12 ngut ki synran jong u Jisu uba kloi ban jubab bad uba kloi ban leh ïa kano kano ka kam na ka bynta ka jong u Jisu. Kumta u Petros u ong, Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ba ngan wan sha me. U Jisu Khrist u ong, to wan, to wan. U Petros u la sdang ban ïaid nalor ka lieng, u la sdang ban hiar na ka lieng, u la sdang ban ïaid halor ka duriaw, u la sdang ban kam kaba ar kam, lai kam. U peit sha u Jisu, u pynleit jingmut sha u Jisu. Ka jingïaid jong u kam don ka jingma. Ka jingïaid jong u ka long kaba biang. Ka jingïaid jong u ka long kaba skhem. Ka jingïaid jong u kam don kano kano ka jingma ha ka jingïaid lynti ka jong u. Ha ka dkhot kaba 30, kaba ong, hynrei haba u ïohi ïa kata ka lyer kaba jur, u la sngew sheptieng. Bad haba u la sdang ban ngam, u la pyrta, u ong, Ko Trai, to pynim ïa nga. Haba u ïohi ïa kata ka lyer, u la dap da ka jingsheptieng bad u la ngam halor ka duriaw. Bad ka jingpyrta ka jong u ïa u Trai, Trai, to pynim ïa nga. U Petros um shym la ngam, u Petros um shym la sheptieng haba u peit bad u phai sha u Jisu Khrist. Hynrei ha ka jingsngewbiang, ha ka jingïaid lynti jong u, ha ka jingsngewbiang, ha ka jingsngewhun, ha ka jingïaid ka jong u, u khmih liak sha ka diang, u khmih liak sha ka mon, u khmih liak shadien sha ki para synran lane ki paralok jong u kiba don halor ka lieng. Ki khmat jong u ki la phai noh na u Nongpynim. Ki khmat jong u ki la phai noh na u Nongpynim. Ngi ïohi ba u Petros u ngam namar ba um shym peit bad phai sha u Jisu Khrist. Haba u Petros u phai sha ka kadiang, haba u phai sha ka kamon, u ïohi ïa ka lyer ïong, ïa ka jingatphyllung kaba jur kaba wan ban tyllep ïa ka lieng kaba ki synran ki shong ha kata ka lieng. Haba u phai shadien, u ïohi ïa ki paralok jong u ba ki duh jingkyrmen, ba ki khuslai, ba ki la duh jingkyrmen, ki sheptieng. Haba u ïohi ïa kata ka lyer, u ruh u la dap da ka jingsheptieng. Ka jingpynleit jingmut jong u, ka jingpeit jong u sha u Jisu kam don shuh. U la sdang ban ngam halor ka duriaw. U la sdang ban ngam halor ka duriaw. Hynrei u phai biang ki khmat sha u Jisu, u phai biang sha u Jisu, u ong, Trai, to pynim ïa nga. U Jisu u long u lok uba kordor. U Jisu u long u lok uba jan ha ka jingim jong ngi. Haba u Petros u ngam ha ka duriaw, u pyrta sha u Jisu, Trai, to pynim ïa nga. U Jisu u long u lok uba kordor, u kner ïa la ka kti jong u bad u kem ïa u Petros. Haba u Petros u phai ki khmat na u Jisu, ki kjat jong u ki la jah noh bad u la ngam halor ka duriaw. U Petros u peit ïa ka jingjynjar, u peit ïa kata ka lyer ïong, ïa ka jingatphyllung kaba beh ïa ka lieng, u peit ïa ka jingjynjar ha ka jaka ba un peit sha u Jisu Khrist. Nga kwah ban wanrah ïa ka jinghikai nangne. Ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ngi dei ban peit tang sha u Jisu Khrist. Ngi tip mynta ngi don hapdeng ka jingïaleh, ka thma kaba khraw ha ka jingim ka jong ngi. Haba ka jingeh, jingjynjar, jingkhuslai ka wan ha ka jingim jong ngi, bunsien ngi long kum u Petros, ngi peit ïa ka jingeh ha ka jaka ba ngin peit sha u Jisu Khrist. Ngi peit ïa ka jingjynjar ha ka jaka ba ngin peit sha u Jisu Khrist. Ngi long kum u Petros. Haba u Petros u peit sha ka diang, haba u Petros u phai sha ka mon, u ïohi ïa ka lyer ïong, ïa ka jingatphyllung kaba jur kaba wan beh pyrshah ïa ka lieng jong u. Bad kumjuh ha ka jingim Khristan jong ngi, haba ngi phai sha ka kadiang, haba ngi phai sha ka mot, ngi ïohi ïa ka lyer ïong, ka jingathyllum kaba wan ban ha ka ïing ka sem jong ngi, kum ka jingsngewsih, ka jingkyrduh, ka jingkhuslai, ka jingpynshoi, ka jingpang jingshitom, ka jingduh noh ïa ki lok kiba ïeit kiba thoiñ ki jong ngi. Ngi duh jingkyrmen, ngi long kum u Petros. U Petros haba u phai shadien sha ki para synran jong u, shadien sha ki paralok jong u, u duh jingkyrmen, u sheptieng, naba baroh na ki ki la sheptieng. Ha ka jingim Khristan jong ngi, haba ngi phai ïa ka jinglong jong ngi kaba shadien, ha ka jingim Khristan jong ngi bunsien ngi duh jingkyrmen, ngi sngew ba ka jingim kaba la dep jong ngi kam don dur ei ei, kam don ka jingïadei bad U Blei. Ngi duh jingkyrmen, ngi sngew ba ym don mano mano ba lah ban sait ïa ka pop jong ngi. Ngi khuslai, ngi duh jingkyrmen, hynrei to tip ba U Blei, to tip ba U Jisu Khrist u lah ban ïarap ïa nga bad ïa phi. To tip ba U Jisu Khrist u lah ban ïarap, u lah ban pynim ïa nga bad ïa phi ïa ka jingïaid lynti jong ngi halor ka duriaw jong kane ka pyrthei. U Jisu Khrist u lah ban pynim ïa ngi. Haba ngi ïohi ïa ki jingjynjar, ki jingpang jingshitom, ki jingjia ba shyrkhei ha kane ka pyrthei, ngi dei ban peit, ban phai, ban pynleit jingmut sha U Jisu. Wat peit ïa ki jingeh, jingjynjar, jingsngewsih, jingkhuslai, hynrei ngi dei ban peit sha U Jisu. U Petros u ong, Trai, lada dei ma me, hukum ïa nga ba ngan wan sha me. U Jisu Khrist u ong, to wan. U Jisu Khrist u khot ïa u Petros ym ban ïaid, ba U Jisu Khrist u khot ïa u Petros ban ïaid ha ka duriaw, ym ba un jot noh, ym ba un ngam noh, ym ba un duh noh halor ka duriaw. Hynrei u khot ïa u ban pynim ïa u. Ha ka jingim Khristan jong ngi, U Blei u khot ïa nga bad ïa phi, u khot ïa nga bad ïa phi ba ngin bud ïa u, ym ba un klet ïa nga bad ïa phi. Haba u Petros u ïaid halor ka duriaw, haba u phai sha ka kadiang, haba u phai sha ka mot, u ïohi ïa ka lyer ïong, ka jingathyllum, u la sheptieng, u la klet ban peit ki khmat jong U Jisu Khrist. Hynrei U Jisu Khrist um klet ban peit ki khmat sha u Petros, u peit bad u ap lano ba u Petros un pyrta ïa ka jingpynim ka jong u. Ha ka jingim Khristan ka jong ngi, ha ka jingïaid lynti, ha ka jinglong ka jingim Khristan ka jong ngi, ngi bunsien haba ngi ïaid lyngba ka duriaw, lyngba ka lyer ïong, lyngba ka jingathyllum kaba wan ha ka jingim jong ngi kum ka jingsngewsih, ka jingjynjar, ka jingkhuslai, ngi klet ïa U Blei, ngi klet ïa U Nongpynim. Hynrei U Blei, U Jisu Khrist um shym la klet ïa ngi. U Blei um shym la klet ïa nga bad ïa phi. U Blei u ïohi ba ma nga bad ma phi ngi ïaid lyngba ki jingeh, jingjynjar, jingkhuslai, ki jingpang jingshitom. U Blei u ïohi ïa nga bad ïa phi. Hynrei u ap ïa ka jingpyrta ka jong nga ka jong phi. Lada ngi pyrta sha U Blei, U Blei un ïarap ïa ngi, un kyrshan ïa ngi. U Blei um shym la klet ïa nga bad ïa phi. Wat la ngi ïaid lyngba ki jingeh, jingïaleh, jingjynjar ha ka jingim ka jong ngi, hynrei U Blei um shym la klet ïa nga bad ïa phi. U kular ïa ngi ha ka kitab Isaïah ka lynnong kaba 43, ka dkhot kaba nyngkong bad kaba ar, kaba ong, wat sheptieng. Nga long ryngkat bad me, nga la khot ïa me da ka kyrteng, me long u jong nga. Wat la me ïaid lyngba ka um, nga ngan don ryngkat bad me. Wat la me ïaid lyngba ka wah, kan ym tyllep ïa me. Wat la me ïaid lyngba ka ding, kan ym ing ïa me. Wat la me ïaid lyngba ka lawar ding, ka thylliej ding, kan ym jliah ïa me. U Blei u kular ïa nga bad ïa phi, um shym la klet, wat la ngi klet ïa u. U kular ïa nga bad ïa phi, wat sheptieng. Ha ka Baibl, naduh ka kitab Genesis haduh ka kitab Jingpynpaw, don 365 sien ha ka Baibl ka kyntien kaba ong, wat sheptieng. Ha ka shisnem ngi don 365 sngi ha ka shisnem. Ka long kumba ngi khie ha man la ka jingim ka jong ngi, haba man la ka step U Blei u ong, wat sheptieng, nga ngan long ryngkat bad phi. Wat sheptieng, lada phi ïohi ïa ka jingeh, ka jingjynjar ha ka jingim jong phi, nga ngan long ryngkat bad phi. Ka pynlong ïa ngi kumba ngi khie la dang step, U Blei u ong, wat sheptieng, nga ngan don ryngkat bad phi, ngan ai ïa phi ka bor ka jong nga, ngan pynkhlaiñ bor ïa phi, ngan kyrshan bor ïa ha ka lynti kaba phi ïaid. U Blei u ong, wat sheptieng, nga ngan don ryngkat bad phi. Ka shithi jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 31 ka ong, lada U Blei u long bad ngi, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Lada U Blei u long bad ngi, uei uba lah ban ïaleh pyrshah ïa ngi? Ngi ïohi ba ki jingjynjar, ki jingsngewsih, ki jingpang jingshitom ha kane ka pyrthei kaba ngi mad bunsien ngi khuslai, hynrei U Blei u kular ïa nga bad ïa phi. Lada U Blei u long bad nga, Lada U Blei u long bad phi, ym don ka jingjynjar, ym don ka jingeh, ym don ka jingpang jingshitom kaba lah ban ïaleh pyrshah ïa phi. U Blei un kyrkhu ïa phi baroh. Amen.